Kajing pynher sted ki arshaka na kapor shikapor, kala day kawei na kadaw ba shyrkhei, bat kala juwan raru kajing Mynsaw bat briew na kapor shikapor, hynne ka step ka arpusaw tarik nailar, layaw lynba ki jingsaphriang haka CCTV footage, kabadon ha Don Bosco technical laitumkhrah, kawei ka Scooty kala Tynrah uwei Khynnah Skul, jong ka Edmunds Higher Secondary School, katba udang cross na shiliang shiliang ka surok, kmat jong ka Anton hall, kawei ka Scooty bala pynher sted ba, kala Tynrah bet katkum ka jing jingtip na kipadba bala sakhi kila yato ba uniu Khynnah ba Mynsaw Jur lapin kit no Shah hospital da kipadba panyo ya ka jing sumar kani ka jingja kala jaha ka step kawei bja katba udang wanrah skul.